Paralok ba ïeit, nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka YouTube channel ka jong nga. Bad ha kane ka video kaba mynta, nga shu kwah tang ban ïathuh ei ei ïa phi ba paralok, naei kein phin ïoh tang 500 tyngka uwei u syiar ryngkuh. Lada phi leit thied sha ïew phin ym ïoh 1500 tyngka. La kata ba dang rit, bym pat i biang, bym pat da dei than uta u syiar ryngkuh. Hynrei ha kane ka kynti kaba mynta, na ka bynta ban pynkhreh, na ka bynta ka New Year, ka don ka lad na ka bynta jong phi ha kaba phin ïoh uwei u syiar ryngkuh, kata tang 500 tyngka, bad phin ïoh ruh ïa ka pisa kaba 1 lak tyngka. Ba ïa ka kyrdan kaba nyngkong kata, ba ïa ka kyrdan kaba ar un ïoh 40,000 tyngka, ba ïa ka kyrdan kaba lai un ïoh 20,000 tyngka, ba ïa ka kyrdan kaba saw un ïoh 10,000 tyngka, bad ba ïa ka kyrdan kaba san un ïoh 5,000 tyngka. Bad ym dei tang kata, nga sa em ki sa 35 tylli. Yn ai briew 1,000 tyngka marwei. Kata yn em ki 35 tylli kita ki number kiba na ka liang ki nongpynkhreh na ka bynta une u syiar mong bam New Year. Yn ai ki uwei u syiar ha ryngkat ka pisa kaba 1,000 tyngka. Nangno phin ïoh? Kata ka long dei tang na madan Lyngtad. Bad ka tarik ruh dei beit tang shi sngi. Kata lah phi bong ïashim ha ka 30 tarik mynta u bnai ba khatar, mynta u snem 2025, na madan Lyngtad. Kumba la dep ong mynne, tang 500 tyngka. Mutdur 500 tyngka uwei u syiar ryngkuh ha ryngkat ka pisa. Kaba mut 500 tyngka shi ryniang uwei u khwai na ka bynta ka jingkup khwai kaba kaban sa long ha madan Lyngtad. Kynmaw bha paralok, kane ka dei ka jingpyntip ba na ka bynta ka jingkup khwai kaba kaban sa long ha ka 30 tarik mynta u bnai ba khatar, mynta u snem 2025, kaba dei ka last na ka bynta ka jingkup khwai kaba jong mynta u snem hangtei ha madan Lyngtad. Bad kumba la dep ong mynne, tang 500 tyngka ka bai tiket shi ryniang uwei u khwai. Lah phin ïoh ha ryngkat uwei u syiar ha ryngkat ka song pisa. Kumba la dep ong mynne, nangta ka por ban khwai kan dei beit naduh ka por 9 shiteng haduh ka por 2 shiteng. Kumba ju long na kawei ka por sha kawei pat. Bad ka pung ka bong ai khwai ki nongpynïaid ha katei ka sngi kan dei beit baroh saw tylli ka pung. Kynmaw hi paralok. Bad ha kane ka video kaba tia, ka don ka video ha kaba na ka liang ki nongpynïaid ki la dep ring video na ka bynta jong phi ba phin ïohi na ka bynta kine ki syiar ryngkuh kiba na ka liang ki nongpynïaid ki la dep pynkhreh na ka bynta jong phi. Bad kine ki syiar ryngkuh ruh mynta ki la don ha madan Lyngtad kum ka jingpynkhreh na ka bynta jong phi ba phin wan shim ha ka 30 tarik mynta u bnai. Wat klet, sa ïathuh lang sha ki paralok jong phi, ba hi ngi ba sem jong phi, ka lad ka kyrpang syiar na ka bynta jong phi tang 500 tyngka uwei u syiar ryngkuh ha ryngkat ka song pisa kaba 1 lak tyngka. Paralok, tang kita, khublei shibun. Ale ngin ïa peit noh na ka bynta kane ka video kaba ki nongpynïaid jong kane ka jingkup khwai ki la dep ban ring video khnang ban pyni sha phi ki paralok ba ki syiar ryngkuh ki long kumno. Ha ka jingpeit ka jong nga te la i bang hi, la baheh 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 ba. Na kata ka daw paralok, sngewbha ban share sha ki paralok jong phi na ka bynta kane. Tang ba kynmaw ka jingbuh jaka kan dei ha ka 29 tarik, ha ka por 2 baje nohphai sngi. Tang kata, khublei shibun. Ale ngin peit noh na ka bynta kine ki syiar ryngkuh. Let's go.